Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana. Kimat makongsan jong ka khubor. Aju menjor ka sarkar India ban pentri kam no ya ka National Quantum Mission ha ka jing pulut pisa ka ba 100,000 crore tengka. Wat jing kersan kari India na kiri ke perthai ban na ka United Nations ban penio e ka jing sengan na ka benta kinong India ki badan ha kari Sudan ka badan menta ha pedeng ka jing senam. Kuntu ke sarkar India ke Supreme Court ban wer ya baro ke jelabat Union Territory kari ban isim benta ha ke ban penpau ya lagi jing sengau halor kamat ke bede ba ka kam songkha para senrang para kentai. Bat palat sipo wajabut ki beri yo thma ya ke jing pang COVID-19 hari India nen kesengi. Ki khubor ki bapnia. Ka sarkar India kala aju menjur ya ke National Quantum Mission khenang ban penstet ya ke jingkiu ha ke yo ka kon jong kari ling ba ka quantum technology ban la alam ya kari shakmat shaning ha ka liang ka but jing start science ka bala tip kum ka quantum technology ya ka rai ban aju menjur ya ke jing sedang trekam no jong ka National Quantum Mission la sim ha ka jing elang ka dorbar cabinet jong ka sarkar pedeng ka bala long ha New Delhi nen ka sengi. Haba ajing kren hagi nang pathai kubor hadian bawai ke jingelang u Menteri Ketenat Information and Broadcasting jong sarkar India u Anurag Thakur u laong ba la ajing menjur ya ke jing pentri kam ke National Quantum Mission ha ka mang penka ka ba 100,000 crore tengka na ka benta ka por ka bala bu ka balong na du 8,000 arpulai arpusau hadu 8,000 laipo wei. But ya kari mission on pentri kam da Ketenat Science and Technology rengkat ke jingi trelang but kiwe di Ketenat Trikam jong sarkar. Ka Shillong Science Center da ke jingi trelang but ke Chemistry Club jong Ketenat puli chemistry jong school ba nihu kila pen kre ban penlong ya ke program Chem Concert ka ba RC Linter ha Shillong Science Center campus halor ka phang pedeng Chemistry for Sustainable Future. Ha ka arpo bat arpo itrik menta ubnai yeyong ha ka ba onwan bani sementa da ki school ba ki college ba per na keleng ke jela hapdeng ke jingi snam bat ke jingi kan ahat ke bajah kari Sudan kari India kale trelang bat ki wei kiri rengkat ba United Nations ban penti kena ya ke jing sengan ju kinong India ki badan ha kategori ke badan ha ke jingi kan ahat Ki telang kubor ki thu ba South li kiri ke perthai ki bakenthop ya ke US ke UK ke Saudi Arabia ba ke UAE ki don ya ke benta ba kongsan ba ke jing persang kala ya chaprang ban yo ke jing kersan ni kita kiri ha ke rukom ke badai ka kubor ke thu ru ba menteri ki kambari jong sarkar India ulai keren bat ki menteri kambari jong Saudi Arabia ba UAE bat baro atli kita kiri kilakular ban ai ke jingi rap bat jing kersan ke badan kam nak benta kinong India ki badan ha Sudan ka sarkar India kala kentu ya ke jing bishar bahakli du jong kari India ka Supreme Court ban kentup ya baro ki jela ba ki Union Territory jong kari ba ki nedan benta ha ke jing kerpat na ke jing bishar ban yo jing menjur kat kum kaan ha ke bede bat ki kam songkha para kenthai ni para senrang ha ka affidavit ba ke sarkar pedeng kala ujor ha ke Supreme Court kala ong ba kala pha de ki city nin ke sngi shabaro ki jela bat ki Union Territory jong kari ban khot so bha bat ya weri ki ya ke jingi simbenta ke jong ki da ka ba ki ai ke jing kentho ni penpau ya ki jing sngau halor ketika mat ka bala kerpat ban yo jing menjor na ke Supreme Court Ki pa nong song snong jong jela Assam kila yo mat ek jing kiu dor biang ko umpniang diesel nin kesngi dasan phoi pisa silitar nakadaw ba ki jaka pni umpniang kali jong jela kila kenti we ka dor jong umpniang diesel syaka prap kundai tengka nyu pisa naka prap tengka san pun ri pisa ka bajulong haswa ya ka dor jong umpniang diesel ha Assam la penya bat korbar da ki jaka pni umpniang kali jong jela ha ka rukom pentri kam ka baklan bor ba bat ba pentri kam ka balong ha ka jingkmi baman kasngi ban bu dore ko pnyang diesel ki ka tu ani ki jinglang jingman ki ba penlong ya ka dor jo diesel ban kiu ki kenthop ya ka jingkiu ha ka dor ya pen ha pedeng ka pisa India bat ka US dollar ka dor pnyang bompat san ha ki yo jo ka perthai ka jingdawa ya ka mar bat kador khajna ka bari bensiu sha ka sarkar pedeng bat sarkar jela na lor kiwe kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong
Kari India kala yuk jingken bahasa shipo hajar sans pak sapu armut kibriu kila yuk thamai ye jingpang COVID-19 nen kesengi. Ka khubor na katanat ka koi ka khia jong kari ka ong ba prahajar shis pa nyu busan ngut ki wei pat kinong pang COVID kila koi no nen kesengi. Ka bala kentiu ye jingken ki ba koi shaka khandai pu pra point riu nyo na ka shis pa. Shu katanat ka koi ka khia jong kari kala yu thuru bakat duduk mentah. Palat arspa arpoklur Henry pun riu lak teli dawai tika COVID ladep ban ai hakari. Kibriu ki belet jong sya ke jela Tripura hadian bekilet sya ki jela jong kari ki ba ke jengpang COVID ke jur bhamanta ki hak ban le ya ke COVID test klem lat. Laong uhe jong katanat ka kot ke khia jong Tripura nen ke sngi bat ki jela ki ba ula jer kerteng ki long ka Kerala, Delhi, Maharashtra, Karnataka, Gujarat, Himachal Pradesh bat Tamil Nadu. Baru kinong let nong wan ki barung sa Tripura ki haban pendep ya kejing le atas hakikat lingsun ki station rel bat ha churai bari check gate laong kejing pelat kubor na sarkar. Haki arsi balala kila dan sipungut ki bri ki bala yo positive na kejing pang COVID ha Tripura. Ka sarkar jela kala penmi ya kejing pen bena ban kentu ya ki pat ba. Ban but perkheng bahaya ki kendon ya da jingpang ki bakentup ya jing dengmas jing lek khoi bat sat kti bat ru ke jing ya paji iwe ni iwe pat para brio ka office u general manager jong ka district commerce and industrial center jowai kala penong ya ka district level industrial exhibition ka ba arsngi nen ka sngi bat lapli pada ya ka te kelempong pen inam dau MLA ka than u ba wailat miki shila hamadan dai masi halat halabo Indo Sports Hall Juwai. Haba ajin keren na kajing pli ya kete gelempong uba shila ulo penslur ya ki nong sengkam bat ki nong senatiar bakin sim kabu na kalat kelenti keba ada katenat ki kam karkhana bat ban minat tikena halaka kam kenang bakin la ban kenjo ya katong baki angnut bat ban kentiu ya la kayok kakot. UMLA ul ajing ru ia katanat commerce and industry kabala prat lenti ban penlong ia kabakum kate kelempong kaban yarap ikinong songsnong jokathan ban peninam bat penpau perthei ia laki jing peni deputy commissioner juga district uba BS Solia haba ajing keren ula yero ia ki nong penmi mar ki balawan ban peninam ia laki jing mi bakin yai beteng bani simenta ha ki bakum ki tegi lempong kenang bakin yo lat bani samar keliang yala ki jing tep bat ki but rekam kaban long ke jing mentoy lang yi ki bei ha kate ke lempong sapu atli ki dukan labu da ki tenat sarkar bat ki self help group lani ki sang yarap ladie beper ka United States ka kmi shakmat ban yo etre lang bat ka jela Mizoram ha kaliang ki lat penyeso ka jingpen ko ye ki jaka penlang syndrome ka balaktip ka solid waste management ka cyber security ki kamwat benya bat kampen rai ha katnat sipai laong ka consul general jong US ka badan ha Kolkata ka Melinda Pavek kat kum ki khubor ki bala penmi da ka sarkar Mizoram nen kesngi kalau ong ba nalor ki lat penyeso na sun bat na rengkau ka jingile yawan ki brio ka bakentup ye jing ai visa ki samla puli bat ki nong khayi ki ji trilang ha ka liang ki jing penmi ki betmai bat ka sengkam sengjam da ka batrei bat ki karkhana ka US on kuntup lang ha ka thong jong ka jing trilang haswa ban penkut ye khubor ki mat bakong san sa sisin pat ajing menjur ke sarkar India ban pentreno ia ka National Quantum Mission ha ka jing pulut bisa ban 3000 kilo tengka wat jing kersan kari India na kiri ke perthai ban ka United Nations ban penio ai ka jing sngan ka bentak kinong India ki badan hari Sudan ka badan mentah pada ka jing snam kentu ke sarkar India ke Supreme Court ban were baro ki jelabat Union Territory kari ban isim bentah ka ban penpau ia ki jing sngo halor ka mat ka bede bat ka kam songkha para senrang para kenthai bat palat shipo jangut kile yo thmai ke jing pang COVID-19 hari India nin kesngi katu ni ke khubor lakot ke balawan shapina ka All India Radio Shillong प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी